Kajing kenduk jing kipat ba nong thang boarding kam day tang na kabanta ba kim yo ka boarding ka babiang henry ki hab ban siru ka bai thang boarding ni ka bill light ka ba he kampalat banya ka ba ki jusiu ha ka por ba yo boarding kani kalawan jiana ka banta ki nong song snong hakikat tu kat ne telegisnong ki ba ha pa po ka thain rimuliang jong ka thain langpi west giant hills district ha ka ba kani kajing pha se bai boarding klem no yo bha ban penon kam kala pin bin nyaw hadu katta katta ki pat ba Halor kani ka benta ka HYC Rimuliang Circle hapo ka jingalam jong samla Distar Borlin Wanyang kila lej banya kendo bat IT da ka jing tho sa ki bor badai pet ya ka kam boarding bat kila dawaru ya ka te ka tenat bakan shimkhia ban pen bet ya ka te ka kam namar kani kala bu ya ki pat ba ha ka jing Uli thuru bagi don kisnong ki bayo boarding tang kuma pra do sipo kanta sisngi kan bai ka bai thang boarding pat ka kiu hado nyos pa bat praspa ha ka sibanai Marjan hapo kadong Rimuliang kum ngalaban tungga operang sa bakiwe ki mega dog mai jon kiba iyo connect mungkin apo aradonga kalai ka kamjengai but ka kamlong cloud liat hak por liur bajur slab bajur kal air gidom kijing tungku ding tungku sit mintai la ki benai ki yo like kana hari ka bilai ka poe bi kaju dor ko kamha but don ru hisnom hakini ki por bajur slab untawar hadin arta yo le si benai kimyo I ye wat kimya ru ye kata kejingwan light ndrei kabil light udah ka poi hak dor ka bahat dagan ne kalong ka ba nang kalian jungi ka sangi mlak man pediang but lada na kalian jong katanat MECL kimsim kia nimanse ba yin sepin I ku kam ba nginya wa kinum chung snong ban tur ka office dari kam juki ang bomaki Kishin kia dalam dia jingud jingnam jing pai ba ni kan kai na kaleng jongi ka HYC Rimuliang Circle nila yo ban pha de ka jing tho sa tu executive engineer juga MECL wala ngimla ban kendu ya executive engineer na kadau ba mundon office nre kaleng jongi nila le ban kendu ya SDO jonga West Kasil district halor ka jing kiu pelaput jong kabilai agak dong khai jong Rimuliang jongi but ni pin sisaru lingba ini kibil kiwa ngila submit ate po office jong executive engineer juga MECL habang ipet ini kibilai ngila isatmet ban perkhat ipet ya gajing kiu jong kabilai wala kabreng jong kani galut sidin daga buram yang terpat ya executive engineer ba uri bensimkia mador kumba SDU ula pular hangi geseng mentan ba mensasimkia halor de jingkiu jong kan itu bilai te ikerman nagaling ini geseng ba ulle ya ka ka ba ula pular bat nida sengau ban yaro ro wala SDU dang wan dang tang hindiat benai dang sau benai san benai kumba ula Pau ni, dari ulah pular untuk unsur kia.